Kublaya pi kiper lopi jengah sajisen pedang sobhai pi hakane channel ke bakorteng Remington bangun mentakasngi kane video jengah kalong video ke balengkot bah tang baka jing pemena ke baton kam ke bang kwapan IP lang baka ni video jengah mentakasngi pi kiper lopi jengah mentang lastang ban yok nong na po jong YouTube ki company ke bapher ki wan ban approach jengah ban promote ya ke brand jong ki badda ke balek kom takin IP sayanga ngakwa ban wan rak khnang ya kane video pi mentakasngi kalong namar bon bah ki biru ki ba ong yanga baka YouTube kalong kajaka kebangin penlut kaya ki por jongi bar ha kabastang ngaru ngamud bakal longkom ta shisha tambah mentang ngalastang bani nong ngapprove ya ki bakilong bakla kajing tre jonga hapo jonga YouTube kam long kabale no Henry kalong pun ban kajing seso bat ngan yathu yapi ki parlok pi jonga maphiru philaban kamai dagi pho hajar hakashi banai ke ai kebadan kami pi ban le kalong ban shna ya ki video bat upload ya ka hapo jong YouTube kalong ka basuk bah shisha kai keba phidon kam kalong ka phone jong phi bat ka internet connection hato phitip ki parlok pi jonga banalor jong ko Google ka YouTube ka wan ha ka position ka baar ha ka ba kibiru ki wat lene search ya kinu jindon kam jong ki ha ka jm jong ki ka ba man lakasngi kat nang mi ke si ki por kinong pendon kam ya ke internet kinang Q bat na pleng jong kita ki ba pendon kam ya ke internet bon ki ba pendon kam ya ke YouTube phila bandai kinong rep phila ban snai video phila bandai kinong hikai phila ban snai video phila bandai ki long kmi ki kenthei batre haying phiru phila ban snai ya ke video phila ro bandai ki khna school ki badang pule lene ki ba adap pule ba ap ki kam ki jam phiru philaban shna ya ki video bat kamai da ki hajar hakashi banai lada phi kwa kinu ki chi hekai ngan ai manga ya phi rung hapo jong YouTube shisha nighting ngan yarap phi ba phin wat ki content ngan yarap phi ban edit ya ki video bat kumnu ban upload ya ki ke ai ka badan kami phi ban le kalong pan pai ya ki kenro lene ki jingteng ki ba wan haka jim jong phi shim ya ki sen jam ka ban nongkong wat ong ngabon kam ngaru ngalong ubru babon kam ha tang ba ngaplat por khanang na kam ta jong YouTube don kam ban pelat por extra namar ke jing nang jing start na don lupa hangi ke ek badan hapo jonga ya kata nga Aisha phi bat maphiru ke ek ba phidon happy ya kata philaban Aisha ki we POE ngalayat lenti lang baga jing hag lenti jonga Henry ngan ongi phi phim don kam ban get lenti lang ba jong ita ka jing ki ba nga kendu namar nga don hangne ngan yarap ya phi ke ek badan kam ya phi ban le ka long ka jing slur jong phi rengkat bat ka jing yalam lenti jonga bat shisha ngan ongi phi phiru philaban kamai daki hajar hakaship nai ya mentahe ngan pengkut shwa ya kani video jonga hangne aka next video jonga ngan hikai phi kumno ba phin stang biya ka YouTube channel jepi ki content kumno ban tho iki content sa subscribe lupa ya kani channel bat upcoming ya taki video ki bangan sawan ra jepi ngin sei kendo phi hakabi part ki video tat hadu kata por bye bye stay safe.